Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Poi hospital South Hengut Kibriu nanong ladau kiba bamja hakaying yabriu ha asam kiladon kumba South Hengut ki riu pajba nakasnong nong ladau kasnong kabahap hakajirang konstituensi kila haban lecha sumar hapok ka patar khma CHC namar bakila kempang sender bat syak ta haka jingpang pri penhiar bat sukpo kata kala jia hadin bakite ki briu kila bam yaki jingbam haka we ka ying ba yabriu haka snong mairang pur jongka jela asam katkum ka jingtip ka bala yulum laong bakate ka jingkempang kensan daki briu hapok kate ka snong kala ji haka khandai tarik menta ubnai jemang kata ka deru hadin bakila wan phaina ka ying yabriu ha asam bat katkum ka jingyathu dakite ki bala yupang laong ba hakate ka sngi baki lech chakate ka ying yabriu kila bam jasngi daka dokha phan bat udai hakabai dei bat kate ka jingkempang kensan bat lecha sumar daki briu na kate ka snong u Dr. El Gashnga ka pathar khma CHC ulayathu baki bor jongkane ka jaka sumar kila yo jingtip halor ka jingdon jongki briu pajba kibala kempang sendet na ka snong nong ladau ki bor penya jong kate ka CHC kila pha da arteli ki kalikit nongpang ban lechau yakine ki nongpang da ka bakar patru ba namar ka jingbun jongki nongpang ki bahaying ki deben penon kamru da ki kali simet ban penpoy ya ki bapang syakane ka jaka sumar